ayatnya nih. Ka video ka bala pen I yo Bah PN Syiem ukur tong ka Kongres na pentorum kra bola kiu dom bat muk tak ti ki nongkyrshan ka BJP halum siam kala Saphriang girensan social media ha ka janmiet jonga artari ulber arjar pulai kani ka video ka pen I bo Bah PN Syiem ulah hiar na ka kali bat let lang wat ki nongkyrshan jongu ban let kan roy ki beri ki basong ha ka marti rong saw ringkat ki lama BJP bala imat bagi basong kani ka kali sawru ki la pendom ya kita ki nongkyrshan jonga Kongres kani kala jia hadian ka jing saram jong Bah PN Syiem hau kertong ka BJP na pentorum kra uba AL hack hak election MLA arja apulai ya ka ba ka result na penbena hak artari mentau benai Abang siap yuk kaya kali ya. Kok ayatnya nih.